Kaburam ke jingok ngi asyo blay ba sa histien ni ka por nga yo ban yakren bat pi leng ba ni ka channel jong ka Potternet ya ka bang yo ban sam ya ka Khubor ka jong blay na ka sngi she ka sngi nga ango yo blay ha kini ki arsnem tam mentang la yo ban sam ya ka tien ka jong blay man la ka sngi bat nga ango yo blay bang yo ban le ru ki live telecast ya ka bangi judan ha ka sngi balang bat kum ju ru ha ka sngi utrai ya ka bangi ya ka live telecast ya ka jingelap ya ka gospel. Bạn ngay phi ju pe ki live telecast ki jongi bạn ngay phi ju snap ki ki live telecast ru bạn ngay ngu yu blay balang ba ka ministry ngi don ya ka pen snow ka tien leng ba ke jingkren leng ba ki jingrwai ki jingro ki jingmani bạn ngi snow ngu sha yu blay ba hanu snam bla dap ru ngi yo pelong ki healing festivals ki ba bon ba saw new snam ru ki nang don shibon ki healing festivals ya ka ba ngin sa penlong tadeng tang akrpat ifi baro ba fin duai fin snow ba ban bo jing duai na ka menta ka ni ka ministry ba na menta kini ki healing festivals ya ka ba ngin sayo ha kini ki benai ban sawan ba dengan ngai pa shibun ki men sim ki nang wan show try shibun ki men sim ki nang pediang yu jisu ngim yalap ya kan yam ngim yalap ya ka balang ring yalap yu jisu Christ ba ki breu ki de ban yo yu jisu Christ tadeng ta ba bon ki breu kim pat yo si sha yu jisu hoi ki la dan ki niam ki beper ngim kren ya kata hanrei ka ba kham kong san kalong wala da utrahi umpat dan ha ka donot jeng ki breu bala da ki breu kim pat yo ya jisu kam dan jimen toi em kata ka jing long niam mar jisu klemwan hiru ban pen kala niam ki breu hanrei wan ban pen kala ya ka donot wan ban pen kala ya ka jing em jeng breu na kata ka bodum syaga ba shai na kata ka jing yap syaga jing em kata ka dei ka ba utrai wan bat ule kan bat udang don ban le ru ki kamba hadu ni clip mat le se don pling jong pi ha ga ni ka poru ba le se pim pat pediang yu jisu fi don le se ki niam ba per ri pim pat don yu jisu ni pen snow yang se sien ya ka tien ga jong blai ha ga ni ka por ka ba menta hoi ha ni ki sngi ka ba ngi em ha ni ki benai ka ba ngi ya churum chenang ni snow ya ke jing kan hoi ke jing pertai ni snow ya ki meeting selene kita ki jingalang mo kawai ke seng hadian kawai ke seng bat gidon ki seng ki badang thamai gidon ki seng ki bla rimru gidon ki candidates ki badang shumi menta ki badang thamai badon ki candidate ki banya le ru ki ba la rim lani gidon ru ki ba homo ki la jiale and ki pat job and ki dang le ru menta gidon ru ki ba shong haka shuki menta gidon ru banya le ki badon la ki sarkar ka menta padngangai kat sabaya ni snow ikal air election wat hagi advertisement ru ki mi ki jingruai jong ki parti ki beper ni snow ki jing kan ot ki jing ruai ki jing shat ni snow si shabat ka pelong ya piru le se ban wat ban yet ya di ya kan no ka parti ke bangangan jied ya uba kum no ubreu ya ka bangangan jied ya ka bangan shon ya ka ka sharp ru ha ka sngi ha ka bangan jied ya kini ki nong mi khmat pat kan mau kini ka wei ha bangi ong ki nong mi khmat ki dei ki nong mi khmat tang ba kan mau kini ka wei ru kim dei tangki nong khmat ki deiru ki shakri jong upat ba tadeng ta hap kan mau pi kum ki pat ba bagini ke ba fi bot kini ki ba fi jiet ki mdei tang bikin long ki nong yalam ke jong fi lekin mau bi ki shakri ki jong fi ki de ki shakri ki jong fi ba mau pi ru kan mau ke wai fi de ki shakri jong upat ba film dei ki nong yalam film dei ho ai ngo fi de ki nong yalam tang ki nong yalam ki ba de ki shakri kuble shibon ya kata ka kentien ya ka ba ngai pi pediang ha ni ka por menta ngai ka du jisuru uba longus im ki sim ultra ki tra musim lawan ching ni ka perthai ya ka ba un yalam ya ka ba un le da ga bor re ulawan ban long uba shakri ta ka dau jisu ang ngam sim lawan ba ngan sha shakri re ngalawan ban shakri ong ka tien ka jong jisu ang I've come to serve not to be served. Telah dakat utrai ki traus im ki sim kat utau blay badon bor baro wan chin shi kepertai haga jing sha gi gi briun pen biang lo dong sedang yu ada maki ki men shur ra bi ul ne ban shu kan hoi ul ne ban shu thung sim bi un rei em u jisu klam wan o klam sha ro ya ba kum kata henrei ulawan ban shakri u jisu u sim ki sim utrai ki trai dei tang uni u sim u balawan ban shakri am ban sha shakri henrei usim ubah syakri tadeng ta to ai ba mangin inyo ingani ka to nut ka bakum kata ya ka bangin dei ki syakri lada ki dei ki nong thep nane dei ki kita ki nong yale ru balada fin job ru
mdei ba phin long ki boss handai fin dei ki shakri jong upat ba mdei tang ki shakri jong upat ba la fila pediang yu tra li fin kong e fidei u shakri jong blai tadeng ta to ai bangin yo ye kene ke jingmut kumba ukris udan namaru lawan shikene ke perthai ya ka ba unlong uba shakri ba lawan kum kadur ke jong breu ba ula shim ya ka kardan kumrao umrao uba penlang khut yelade ba ula ka ngoi ke jingyap hoi hado ke jingyap ke ding phana ba deng ta ken ba ula yo pat ya ka ta ke kerteng ba ga kerteng ke jong ugi kho siu kin dam krup ba baro kitlikin phla bau jisu ude utrai la da fi shakri am phinum po la da fi penrit am kamut phim dei bala po mon sin ki breu ki ong banga kwa am pani ki attitude ego jonga banga de ban shakri kan mau ba hakmat jong blai am phi dei bo po atam re la da fi penrit ya la de hakmat jong blai fi dei bo kraw tam ta rau jisu kren ni kan ka wei ong lam da fi along kum kini ki knaret am phinum la ban rong ka hima ge jong blai la fi long simple kum ni ki khna phinum la ban rong ha hima ge jong blai tadeng ta kan ni ka sngi le sing abu ini ka jikli Iano phin jied hoi Iano phin jied ya kan ka party phin jied you know breu pi phin jied andre kham kong san e ha kan ni ka sngi ngakwa ban ong ye fi ada phin pat jied yo jisu jied no man ta hoi ka election kam dei hadu ni benai uban kut no benai February Ndrenga kwa banong fi ka jing jied ka dei na do menta jied lupa yau jisu ha ga donot jong fi balada fla jied yu try pinang ru ban jied yakini kinong mi khamat ke jongi ya kita ki ban salong ki shakri ke jong fi pinang ban jied la fi nang ban jied la fi jied iki bru ki bom dei kila ban wan ra ke jing man sao la fi khot yiki shakri mo la fi khot ban trei ha ke yeng ke jong fi la fi jied ba yo bai tai bru yo idei bru I bombet yo ba idei ba tamti tamjat yo ba idei ba sneu kanau shada kharle gidon ki bawan ban trai hayeng ki ai dawai wat ki trayeng ru banta sayo ban luti lut barok kat ke badon hab ki trayeng ke la ya yo thia lut hab ki yo yang tak dawai jong ke jing pen yo thia ki sha luti lut tadai ta ha fi jiet ye ki shakri duai shwa ba shwa pin duai fi ban pediang yu trai ha ke ji im ge jo fi ngasngau ga ne ke sngi udan shakri jong play ya ka baong nga ngam tip ya no phi jiet dai manga ba ka yeng jonga ni jiet ban shakri ya trai bo tau de joshua o manga ba ka yeng ga jonga ngin shakri yu trai bala phi shakri yu trai bala fila jiet yu jisu nang tong ha ga jing em ga jong fi pinang ban shim ya ka right decision ha ga jing em ga jong fi bala fim dan yu jisu ga jing em ga jong fi ka ba mot hi nginang shembet ye kita ki decision liki rai ki babakla be ga gm ga jongi dadang empat don yo try tadeng ta ai bu try un dan shahapi de ma u ban kran ya pi ya ka ba fin jiet ya no kan bon ki bru ki persang ban pen bet hi lag jong ga gm ki persang ban tray ban workout ya ka relationship ka ba de ha ga yeng ka sam relam dan u try ka ba persang ban tray sitam ban pen bha la ga yeng ka sam em kanang jot ban ki khon ki nang lali ki khon ki nang poi shaka perthai bat film la ban control show yaki rela phi phila jiet utrai ke ai fikran ki khon ram ki khon ken snap la phi snang ki khon ro kan ta ka donot ka jongki namar ba phi phila jiet nan kong ye utrai nei talada phi kwa ba kai long ying long sam jong phi kan bha la phi kwa ka snong ka thau jong phi kan bha ba la phi kwa ba ka ri ba ka jai ban riu kan bha jiet nan kong ye jisu ha ga jing em ga jong phi jiet nan kong yau jisu hoi hagi snam ki balalet ni persang ban jiet ye ki briu daga bangi thrai ba ka sarkar ka banwan kanang khamba ba kanang khamba re hi ka nang mi ki sngi ki por ka don bitang ka jing thnum ka jing thnam ka jing ya ut ka jing ya nam ka jing ya ben ka jing ya kho mano ba jiet dei mangi ki ba jiet tadeng ta ngim dei ban kan no ye ka sarkar ka ba don ne ti ki sarkar ki balalet mar dei mangi ki bala jiet ye ki yo bang shu jiet na mar ki emotion na yo bang isu jiet namar shu shong shit isu jiet namar ba isu snow ba de ban jiet hen reclaim da yo shi sai ka jing alam no ble tadeng ta kwa ban ong fi kan ka sngi ba manta jiet nang kong yu jisu ka ne ka sngi khnang bala da fi jiet igini ki nong yalam ki jongi finom jiet da ka jing snow brio ne finom jiet da ka ta ka emotion ka jong phi ne ka ta ka jing snow ka ba kan jado ka jong phi ne fin jiet da ka jing start ble pediang yu tra kwa ban ong fi pediang sha yu jisu Kalau fi pediang yu jisu kano ke jing jiet ke jong pia ke jing kan long bi ke ba hatam kano ke rai ke jing ko fi shim kan long bi ke ba bestam na ka banta jong fi nom bakla
nama fila yo yu jisu ke jing im jong fi klem bakla ban yo shwa yu tadeng ta kita ki wei da ki bawan hadin am kin sabai lo nama ka thim ke jong blai ka kran sha ka ta ka ong to wat shwa ke hima ke jong blai ba de ka hok ke jong u te ki e baro an sai lang tam fi kamo da fila nang ban wat shwa yu sim jong ka ta ke hima ba de ka ta ka hok ke jong blai la kala awan na ke jim ke jong fi gi e babot hadin am ken long bi ki bahas da on sa ai lang tam fi la fi kwa ki nong yalam ki bha ken wan ki bha fi kwa sarkar bha kan bha rel dangi impat jied yu trai ya kata ke hima ke jong ubat ya kata ka hok ke jong ki e barok kan long bi ki baba kelas da ni ne dwai fi kan ke por ke bamanta to ka don kam yang ngi shwahi bangin kala ko mengalaju ong na ka por shi ka por ba kata ke jing kala ka long abangi pediang yu jisu ke jim ke jongi wan ra ken ya ke jing kala wan ra ka transformation wan ra ya kata ken ke jing pentma ya ke jim ke jongi ni de dwai kan ke por bamanta le se don pedang jong fi shi sha fim pat pediang yu tra ka jing pediang ju fi ke datang da kermiang shintor fim pat pediang shi chan do ka donot renga karpat ifi kan ke sngitung ini pediang yu try namar pediang yu try finom jot hira la fi pediang yu try am finom bakla hiro fi pediang yu try am ke jing im ke jong pi kanum poi se ke jing yap re fi pediang ya u fila pediang ni kata ka bahatam haga jing im ke jong fi hadu menta uni udiu kandidat jongi ubam pat ju rem si sin ru udiu kandidat uba job baru banyai job bam dan mano bala pen kalam yu udiu kandidat u jongi maka symbol ke jong u ke de ding pana bot ya kata bang ngai try kan kui fi haga ni ka sngi menta ba fin kan mau ka ding phana kan mau ka ding phana tau ai am la at na mdai shu ma phi le la at yau tau ai ta de hang ta ka kala ka ding phana to ai finom im shu niu ngao niu ai re at noi tu ai trong fi sa nar phna no if tu nga trong fi kan ki jing sarong kan ki jing smula ki jing smu tip ki jing smu nang ki jing smu klan ba kan jabril I no ikta baro surrender no niu ai at no ai ba fin ba ka ding phna ka trong trai man la ka sni ni ne dwai ni ka sni ka ba manta ni ne dwai try ka khu fi ni ne dwai try ni ka por nga ai ngu I me ko pa ye ni ka por ka ba ko ron nga yo ban ye kren ko try ba ni ki khon ki chong me ba ka men sim ko try jing smoke here ngai bo mun sim ba kho jame ukta agini ki khon pagani ka khubor kam sim la long le no ei ablai madang don shibon ba go tra ki khon ki jong me ki badang lat na ka ta ka jingker ka jong me ko trai pangara duai ka ni ka sngi phi haba fi pediang yu jisu komunong penim fila pediang ye ka bahatam fila jied u ne candidate ubam sim la rem meno ru ba dan bala an pen rem ye uru lano u jisu de unong job bat fidan ha ka liang ga jok u ei bala ban yele persha ya phi kano ka bor jing dom bor baman ka bawan na ka mon na ka diang ne na chatrai na shajrong na kwa banong fi ka ta ka no mala ban pen sneu ya phi lano ru fidan boru trai fidan ha ka jing job fidan bo trai fidan ha ka jing command fidan ha ka jing suk fidan ken ha ka jing pen em ngadwai nga ka khu fi ga sngi ha fi jet yu trai ga sngi ka jing jet ka jong fi shisha ka de ke bob hatam par ngai finam ba be tat nang ni shakmat ba ka ni ke decision ka jong fi ga ne ga sngi kan rai ka bom jukut jong fi bar ki rai ka ba fi pin shim bar ka ni ka rai ka fin jet i nom khmat ro kan no bakla lano ro ngadwai nga kar khu fi ha gar teng ga jong Jesus Christ nong pa em amen but amen utrai nang kar khu fi unang pan sle fi shisha pediang yu jisu wat no mi la kai ba lo ga jong jing em bot yu trai ka jing em jong fi kan no bakla lano ro Play na kar kui fi nge sai sham pa ko bless you. Amen.